pule bat pedang sngoba. Ka video menta kasni kade shaphang ka jingnang sngewthuh lade bat kiwei ha ka imlang salang lani SEL ka benta ka bakong san ha ka roi ka par jungki Khynnah rit nginia pet ya kilad basuk baman kasngi ki bakinong tre anganwadi bat kinong hikai class ki barit kila ban Jingdonkam ban yarap ki Khynnah ban ithu yakla ki Jingsngew ban pinyaso bat kiwei bat bantay ki sab Jingsngew ki skhem. Ngin Sdang da kabayarab iki Khynnah banang kumno banithu iki Jingsngew kawei ka rukom ka basngutenan ka long lamba ka jingïadei nonghikai ka Jingsngew. Today we are going to play a game, alright? In this game, what you have to do, you have to put your hands like this. Hagani ka jingïadei ki Khynnah ki persyang banithu iki Jingsngew paper kat ba uwei u Khynnah open ki Jingsngew paper uwei pad u persyang banithu yaka. Sdang da ka bakali ki basuk kum ka bapiyo ha ka durkmat jongki. She is feeling sad. And why are you feeling sad? Because I lost my pencils. Jingdonkam da ki kinten ki basuk kum sngoba, sngosi, snusarong, nesno kumen ba. Kani kaya rab Khynnah ban sngewthuh ki Jingsngew paper. Kat ba piya lekai pe bnya ki ki Jingsngew ki ba ki Khynnah ki la ban ithu suk. Bat ki ki shem jing'e. Kani kan yarab ya pi ban yarab khamba ya ki ha ka por ba wan. Very good, children. Very good. Clap for yourself, everyone. Menta ngin pe ka rukom jing penya ya lade. Kani kaya rab ban pinjai ya ki Khynnah haba ki klan ki Jingsngew kum ka jingdom ne ka Jingsngewsi. Kawei kalat ka basuk bat seiso banle ka day lamba ka Jingnew pinjai. Sometimes when you feel angry, you should do one exercise to calm yourself down. Alright? You have to take a deep breath for 5 times like this. Banyarapi Khynnah banjai yala meki lamba ka tu kani ki Jingroi mynsiem bajiliu. Bat nyo suki ringkat bat ki. Pila ban Jingdonkam da ki dakti ki basuk ban pitsuk ka Jingsngewthuh. Pinchlur ya ki jingle jongki da ka baong. Pila le ka bha ban pinjai ya lade. Ki kintian ba bha ki kintiw ya ka Jingsarong bat Jingshanya halade ban pinya ya la ki Jingsngew. Menta ngin pe ka Jingsngewthuh imlang salang. Kani ka mud ban yarab Khynnah ban sngewthuh ya ka ka ba kiwei kila ban sngew. Kalat ka babaha ban pin ka ne ka long lamba ka wei ka jingle ka ba khot ka por ya thu Khynnah bat ki Jingsngew. Pila ban Jingdonkam da ka Khynnah ka ba kila tip bat ya lam Khynnah ban perkhat shaphang ki Jingsngew jong ki nong ya shimbenta. Kat ba ka nonghikai ka ya thu Khynnah ha ki Khynnah ka sange ban kili ki jingkili ki bayarap ya ki ban pe binya ki Jingsngew jong ki nong ya shimbenta. Kum ka nuksa lada ka Khynnah ka long shaphang uwi Khynnah rit kala ban kali piperkhat kumno usngew ukumen usngew si Yes, he's feeling happy. Good. ka bangi la ban ong yo ka Jingdonkam ki dur khmat bala od ban pin ki Jingsngew paper kat ba ka Khynnah ka yan ai ladi ki Khynnah ban bodi kita ki dur khmat kum ka phu samrekhe ka pinran khmat ne ka lingo kakali ru ki jingkali kum balay pi mud usngew kum ne ka bangila banle lada don upasngew kum ta kini ki khilib mad barit ki rab Khynnah ban sngewthuh kambha ya ki Jingsngew ban tay ka Jingsngew lem menta nginya phai she ki sab jingïadei ka jingnang ban ya sam pat kren kintin bha iwei kay rab Khynnah ban tay ka jingïadei parlok ki baklan karukom ki kai ka basuk ka day lamba ka jingïadei ka jili jingyasam ka kam ka kyrshan ka jing'ai lad iwei pat ki jingïadei ki babha Sdang da ka basyong bat ki Khynnah ha ka jili bashiteng. Anyone who has this ball will have to pass through your friend one by one. Alright? Pila ba Jingdonkam da ka ball kum ka tia jingyasam ban ai ka Jingroi ni ka jingkhap kti ban pinya biang kat ba ka ball kanang yad ai na uwei Khynnah sha uwei pat kani ka pinsung tunat bat kay rap ne ka jingsngap jongki haba u Khynnah u yo pedang ka ball
เป็นชลูอยู่บันองอยากเอกับบ่าเนชพังกะเวยกะจิงลองผาจงคุณนาอุปบุต She is my good friend. She's your good friend. Yeah. So give her a clap. ยาโรอีกจิงเล่จงกีนามากิกินเต็นผากิเป็นกะลายกะจิงไอบันตาบันนองกับบัสโงกเมนบัดกายรับอีกขณะบันสงตันนัดบันนองกิบบ่า Good. Now give her a clap. เมนตานี่เป็ดอยากจิงคิดเคลีอยากจิงไรกันนี้ก็สับกายรับอีกขณะบันเจ็ดดักบะประคัดพิลาบันเตยดักบะไอกะจิงเจ็ดกับบัสุกกุมกะจิงเจ็ดหับแดงอาร์ตลิกิตยาร์ยาเละกายกิลีพิกว่าบันยาเละกายบัดกันโนบัดบาลีพิเจ็ดอยากกันนี้ฮัดเดียนไปกิลาเจ็ดบัดจูบาบยาโรบายกีกะเดยกะจิงเจ็ดกับบับเบียงบาเนะงัสกุตันนัดอยากจิงประคัดจงพีki jingjet barit kum kini kia rab ikhna bante ka jingshanya halakarai ka jingsngewthuh bat ka jingpanya iki jingsngew ki ba e kalong ka banta ka bokong san jong ka SEL ki Khynnah bon sin ki don ki jingsngew kum ka jingdom jingbishni ne ka jingdo jingkermen kani kala banja haba ki reme ka jingyele kai kimyo lad ne ki ya u badon ya ka e ka ba ki kwa banya rap yaki banya le bat kum kita ki jingsngew pila ban ong le ban sngew bat sabot da ka jingsngew kum le ban sngew do jingkermen le ban sngew si ka jingtip ba ki jingsngew joki ka long ka ba ki ju long kaya rap yaki ba kin ya sngew shngaiñ bat ki bangi snngewthuh hadin kani ya lam yaki ban penya yaki jingsngew ring mynsiem ba ïatreilang bat kili yaki ke ei pikwa ban le menta ne ke ei kabala ban pinsngew bhaya phi ki kintin ki basngew et kum kini kia rap ki Khynnah ban nang ban penya ki jingsngew ki ba khlan bat ban te ya ka bor mynsiem habangi pedang ki jingsngew bat ngi kili de ki jingli ba jemnot ki Khynnah ki sngew yo kyrshan bat suki ki nang ban penya ki jingsngew ha ka rukom ka batte ken mau ka jing nang snngewthuh ya lade padi kiwei ha ka emlang sa lang kamdei tang ka wei ka lenong ba ka don he ki kamrit bangi le man ka sngi ha ka por ya le kai ki Khynnah ne por bam man la ka khlip mat badi Khynnah ka long ka ba kordor phim shu ya lam len ti ki menta phiarab ban thau ya ka lawei ka ba phalnai